Uwe samla belatip kerteng kum Jim Wilson thong ni khat khandai snam karta ukun jangakong island da thong ni nakasnong rangblang 40 kilometer ai nama kurwan uladu ai yala ka jingem hadin bolo shabat haka boarding electric haka we ka jaka hajan jonga yeng jong u haka te ka snong uba boxstone thong ni u secretary ule thu bagani ka jingja kala ja haka por men step lai potere urisa arja arpsau hindrai yakapor baja amla ban tip tikana namar la lap yu dagi khana snong ka bagi dang lai tam soot haka te ka jaka haki por kumba prashitengi ai Mario iyo tu samla bola sabat haka boarding electric kitegi khana aru kila pentip wood shaki board snong kibala lej mar banyarap yo tu samla dakaba kila penkit wood sha civil hospital nong stan ban yo e ka jing sumar Henry ka basngusi kalong bau new samla ul khlat no hakabe day bagani ka jingja nakalyang jong snong kalapan paw ka jing bitar ka tanat MEPDCL halor ka jingbam dan jingkit kli jongki officer bar ki nong tray ka ni ka tanat ki bam sham lele e wat la ka snong kala ujor la bun sin halor ka jingson jor jongki ding electric ki bala camp out bat kumju ki sainar electric ki bala no kum ki sainar wa jan Natabihan jong new ding electric uba usainar ulah hab hamadan lalap ru yaki merat barit kum ki risang bat ki khnai ki bal kelalang kenya bat yap hatrai jong u Khnai risang lai tang ni chok tai khnai khnai risang Taburu buru tu la ki kompong la no kompong nai hasio nai la ki kompong buru hasio no bakli hasio Em lebih narik, biar menlap. lab ini rena narik nak. nu senar nu menen jikan slah tu kan nu akal Mai di khnai di sang na tin jong chong lem noi sa. Ani ingat Ani. tere taneng talong ki Ikan, ini sekolah. khnai risang ni an capla ingat Nakrai de buru ucuk am ne pus. Nama berhiar ne de di am Wa benan ta. risang khnai risang apa? khnai we tar risang Idon kajing sio no musim sesusi namar ba de kajing lap jungi khna nan ne mste pa por crash tengi ei trai mata mal khna kinda tip bai ka por kun dei sulap trai ba ne don upus uba lahap usainar tenrei jisha ni kasnong ngila persang ban ai report la bon teligi report ngila phas office banong bakidon ki post ndi tang le kidon ki post ki senar gelong thek kum ki senar wajan terika office bade klam le ye tingi jisang ngila ke office ka office klam patio ngala ong chisen ba la da je ye pi ap tang to ba ya briu dala ya briu pile gum no pinang la padi mi briu ti jisa office kahap ban lei ei halor ka dijingjia ni ka snong ru ni mahap ban ong ba nim don ka jing song suk song san la da galong tangkum ni hap ban ai ka report ka batikina sekibor ki ba halor tinang taru ngasu ban ong ba menne mestep ka jia kumto minang mut ba ka jingjia tang malumala ndala on page ni kirang ba snong ni lapen ban ba upus la ingding hadu tenra jo ni upus wat kimrat kimreng rung i hang tu iknai risang kilayap kapau nu pos la bon singi udan hang ni te ngi don bok ba yap tong wei brio inshallah di ben yap bon wat ki khna ki won khar so stap hang ni mar don gading so stap hang ni te ngi kum ka snong ni dawa ye ka bor jong ka an khamtam ka MSCB mo kurat kala turti pelat kamde tang pos snong ngi bon ki than jong ngi isngau ba don ki pos ki balajan khlem ila bam sarang war kini pos ber lej di pos snong ru la bam sarang re hadu mentang yu i ba ka MCB jogo makurat kam le ye kam patiu ye tingi kum ka snong ni pha ka kubor bodong mangidon ka jing dawa i ka office ba ga de ban le ye halor kene ki jing jia ki jing yap jonu briu u ba kerteng u Jim Wilson thongni bodang khat khnes nam arta u khun jong u bhalum long wanyang bat ka alinda thongni tidang mene kaji jiji kumto la kit sa civil hospital bat menta gidang don po civil hospital
but ni sutu bolak khat nak percaya but ngintip keban sing sale kum kasnong sa pendap kum kasnong sa tanggatang nang api ka report nang ti nama kita pendap i kebor juga ai tetap puntang sekeban ong ba sa cisen kirpat jur ya ka office ke de wan remote ban remote no kloi kan bala na mangi iyang ni usaina ru bodang don menta wala da upus uyang kumto gila dawan persna men ni do laiman tingi i upus ru harendang briu dang jo harendang briu ti kani kan bu biang ka jing ya briu sa cisen ti katno gi men sim kan sim gim tip syu ti jisa office menta hi ke de ban wan no kloi ban leye ada je sa cisen ke mun ngap ai ka jitenge jisa ka sarkar kadem pristom te mor sistem la dem wen kam sundon ni briu jong MCB mo kurwat la da kam leye ti gidon gi laiman gidon kini ki ja masrul ki ba pej ki ba jingo ni sya ki wan pej barabor tang ba kim juleye hadu ban ji kum ne ngidon ke jing susi ke ba kraw jing no sim ke ba kraw kum ka snong ti na magata ni pha kubor ki ba halor ki ba pej kum ki minister ba pej gane ki ban le tenge ban ai ke jing tho ke ba tikna ba ki de ban le no kloi kar bala Habatin, pej bahaki kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya